Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kahnyo trip Achik National Movement nek HNM klaji do nong yasat an uba onista nong kendri banyalam kumu Presiden Jong East Khasi Hills District bat hagan ngesngi kar pusantri unai wing arajar pusan Presiden rangba jongan ngeseng uba alam perang harbani lepin scam bat pintian semaya brok kinong kit kamathamai Jong HNM East Khasi Hills District kinong kit kamathamai kibla sha pin scam mentagasngi kikin thop Yo President uba onista nong kendri u General Secretary uba Bathol Solang u Vice President uba Kirshan Rapsang Assistant GS uba Ronaldi Nengnong Joint Secretary Falso Jaran bat ki wepat kinongkit kam Habakaran hagani gesngi u President rangba uba lamprang ulo ong ba ke East Khasi Hills District kedika jabing jongga jilla batang shubakla nangni kala ban kata habro ko we ke jilla kum taw lakin tu kinoy lambat thamai chongani kishna trekam bekidi benlong ki bepet ngor bat pikir bah habro kiliang Selat napang sabagari, selat napang sabagari, selat napang sabagari. Kubay sipon kubay. Tim Khasi Garo namta ke border issue. Bas kawe pa dengan kuat ban at hane kalong ba kumba gila ITP po is kasi namar ba nongba jongga jela jongi ke de Shillong. Ke influx ke de kawe ke ba jure ha ba mentani ha ba ni simkhia ba. Kijai benri ko wan ki babon ki jela jongga India jongga ri India jongi kila wan ban ya gede ya ga spa ka pho kamai ka ji bat khamtam hakilen gi bede bat ka business ki factory par khai ti badon chi district jongga jela jongi kalong ka ba la I churkhe hado kata-kata de nagariam jonga kwa ban kentu ya phi kum ki bade jongga district par khai ki ban si bam smai sibin bangin yu simkhia ya gane khamtam hagaba haden habot ngila bando wat ke bang bandi lembaga jingi wan tur jong kini ki barjela khamtam ki wan tur hakani ka source long jongi ke ba wat ka kambala ro ni khna lem ka singi na mioso kumba philaya I man hakane kanuksa ka ba ka dem situ da ka sen jong ki trop ki driver ye khi na menta ban yo bala ban kidnom hapo cement factory hende tangban bala ki ni yo hadu mata ka dang sa ten tempat la ka sorkar ban ipende ti nagaleng jongi kum ka sen HNM akan tu ye phi kum ki member ka thmai jongga district mda bengini simkhia khamtam ka sorsilong bagade ka nangba jongi ka ba gine ki benabar ki kwa ban tur ban kini habaro kiliam nado ki dukan nado ki bon jet ki kam business ki behe tela daga ekonomi jongi kam don show kamud ni jet benri ro kala banjana ade nabo de na kata daw kum ka jinggentu nagaliang kesen SNM ada tu ipi bangin ya trelang hoy indon ro kacing ya kebenukong indon ro kacing ya jan kacing jo hagasen SNM long bai kum chipara haga yeng kesen jong kesen SNM haga baleng ba kacing teli kacing I kacing senya ngin yo ban trekam ki kam ki ba don kam sakmat gino ki kam gino ki benta ki ngide balle de ngam kwa ban kren sibon benten mas kuntu ipi ba pin ya saya klaim pin yo ka jimut ka idea hoy ki don ki badang thamai ki bapadot ka jimut laban kali ni ki rangba bat ki khamtam ni presiden rangba kino ki dunta ki bangi de ban sim ban le bagin nagale ko central body ngin yarab lang ni don lang rekan bat ki bar khoy ki jinge ni skemba ini don hi hakano kono ko benta ditang katai nangi skemba ini tre daga borba daga sirhem benta ka sen SNM namun tak riba kerja beriu hanya terap jongi nado mata nang ni sekmat Nang mena po Eastville ban weng ya ki jing jong riba je benreu kamut hagi wei pat ki district ru kam don no ko jing ban khanglat ya ki mandaril ne ki pari adang la ne na ka headquarter jong ka jala me klia tingi don jing kermen ka wa scam namar
ka H&M kala sai da u noy sat an uban yalam ya ka East Ksil District Kerman bakum unong ilam ubatip ya ka an unla ban ai ke jing chakri la ne ke jing shnai ya ka jat rio khamtam ya ka ne ka East District ka ba la serta da kun ki jat rio te kunta kum unong ilam bahakmat ngasau don ni ke jing kerman bat ngasau he ke mansim namar hakini khatnyo tuli kisnam gidon kino sak aina ne kilo yar tang hapo di kostam pudi henrai menta ngelayo bansai ru naka district jong ne ke East Ksil District ngadon ke jingkerman ba ka jingtrekam jong ka sen H&M East Ksil District hakini ki Postnam ki balai kandai ka jintrekam ka wa tang imojam ibret henrai nangne sikmat ni don ni ka jing sosngan dam jingkerman namang don ni ki noyalam batip ya ka an tinga kibok kiryang bakum kasengkni ba pinangla ban ai ke sekri ke ba khamjanai bat ke ba paka na banta ka jat penreu na tar district badamta ka pateng ka bansoan para nongkikam gidei ban sothu shai ba ka East Ksil District kadai ka jabing ane ka metba jong jalame kale nama kata kadau ban weng ya ki jinge ane ki sok kedot ki ba ju pendek ane ki bejute bakum ya ka lenti ya jong kecak nreu lidon kam ya ki riu ijri kum ki noelam om ya ki riu itsbai namar hangne ha ka district East Ksil jungi kadai ka jabing jong kejala me kuya padami bakla nang ne kamot ka ri khasi be ke jungi kejala be ke jungi kalong kan hyar khalbon kilian kum kinong ilam na kwa ban ai men sem na bentu ipi ba pin hab ban long gi ba pek ngor ba bat pek perman ya ke banta jong ka met ba jong ka jak nri jong jala hidup ko Selat nafam, selat nafam, selat nafam, selat nafam.